Keblai pi baro na Don Bosco Media Network ngiwan ra shipi ki KHUBOR NIAM kejela jong katayo beningkong jong benai Risaw arajar arpusan. Kimat bakong san hakani katayo kilong. Yo jingpin kia kipat riunget haga North East Mega Jubilee Bible Convention Hamaulai Parish. Shongkun ke Procession Maria Hamauyong Parish. Yat Pilgrim Jingkermen kipat Catholic CMC Block D Nalum Umpi Syakerdem Gulai. Bat haduk lai hajar san spa ngut kisamla kila penchengan ha ke jingraki ya ke Jubilee rupa jong ke ICYM. Bat mentangin pa syiki KHUBOR bakang benyam. Shillong Catholic Charismatic Renewal Services SCCRS kalapulong ya ke North East Mega Jubilee Bible Convention arjar arpusan ke balai sngilenter naduk kalai terik haduk ke santerik Risaw arjar arpusan Hasin Dominic Savio Maulai Parish. Kapang jongani ke convention kalong Henry jar ki bakermen hautrai kin sayo bor thamai naga kitab Isaya kalenong ke basau po ke dukot lai powe. Kipai riunget jong belai na keling kidong bat kithan na kiparish beper kilawan ban shiminta shitrem hakini kilai ngilenter. Bo na kiparabanget kila yokma ikajing penkia ujisu hakamet bat hakamensim lingba kajing duai penkia na upadar Leo Mary Lendem. Hagasngi utrai Uvikar General Shillong Archdiocese pada Richard Majau ulapin mentai kamas bakot harangkat kejingishim mentalang kiwe ki padar ki brodar ki sistar ki samla ki longkmi ki longkpa ki temen kisan bat ki hep barit. Habab hariai kektin ublay upada Richard ulaong kumkini ki convention ki rap ingi bengin la ban kampen janai shushu ya kejing emmensim jongi ha kejinget blay jongi ha ki ying kisem bat ha ki imlang salang. Ula kentui ki para benget bikin duai yo rosary bakhoy halayeng la sem kenang bengin yok bor banyale persya ya kejing penshoy babonjan. Kabalang ka angnut ban penklan ya kejing hikai niam hagi parish kamtam na kebenta ki khon samla namar bashibun ki jingele beki khon samla ki kendu ha kejing emjongki ulaong. Layo ya kejing kren na uphadar Thomas Etil syapang kabor urosary bakhoy. Kipat riunget kila shimintaru ha kejing duai yo rosary jingisin jing blay kum kadak ban kenmau ya kesngi buram jong kamaria Faustina bakot bat kila yo ban puson kam jeliu ya la kemensim lingba kejing mani sakramen bat kejing duai penkot rengkat ke praise and worship balayalam doba kupar syadap bat kekenhon United for Christ. Kejing ang nut kum ke balang kum gaj diocese ban pen klan ni jing kai niam haki yeng gisem haki parish ki jungi nam ta ki khun jungi kamtam na ka benta ki khun samla jungi inon ka ban klan ni jing kai niam namar ba shibon ki jing kundu ba ki jing da jing ki khun samla jungi ngiran kam ban ai ki jing kai ngiran kam ban klan ni ki jing namar ki khun samla jungi ki shibon ki kundu shibon ki bar ka jing kala ki khun samla jung ka juk jungi mata haki ni kiri ki badan saudong jungi bar keleng ni ya kejing ke jong ki khun samla jungi haki we benta jong kejing em ngidan kam sisa ban duai nam ta ki khun samla jungi kenang bakila ban plate ya ka bor ka sor kejing tip kejing start ka jong ki na ka benta ka borom ka jong play kejing puri ka baar menta ka sngi na ka shiti jong Paulus chau Timotheus ka baong ingi menta ka sngi dan kam ban pen kebyang ya kata ka jingai jong play na ka benta ka jing em jungi Pakistan ka bor ka jong play ka long ka baklan Ningin kambat ya kani ka bor ka jong play benyele persya yiki bor jong ka jingdom ki bada na ka jim jingi ho ni shakta ai ki min cm ki balai pujan henry ai ba ka min cm ka jong play kalong ka bor na ka benta jingi ong u Paulus benta ka sngi hakashiti cho Timotheus kalong ka beningkong dekat riu hadu pra kalai do kat saw ka bakran ningi meta ka sngi nginan kam ke nya ka bor ka jong play na ka gospel jong lokas meta ka sngi ka ktien ka jong play ki kai ngi bong Kisendran kilong yau jisu penroy penklan ya ke jinget ke jungi Pakistan menta ke ski ini hakini kilai ski balayan ke jing sedang jogene ke jing don jogene ka Bible convention ini kalong kumno ban penroy ya ke jinget jungi Pakistan ku mangalong ipi ke jing kendo be ke jing le kilang ki buon ke jing jungi
ngiran kam ya ka bor ka chong play baru play ju ino yigitu kiba scam ka jinge jaho hakini ki sigi ngelalap ya ka we ka jitu kana ban ngelap perkat kanong ka biang na ka banta ka sigi try ban ong kumno ka jinge play jungi kai kendo si buon ba mau siang ke jele ke jing kendo hende ngim ju dei bandu jingkerman hak ka jingem jungi laong ji sien ka we ka yeng ka sam ka baduk ba hakani ka jitu kana itu hakani ka kom ba ka we ka yeng ka sam ka baduk ba bat ukpa ulade belano kham se jangai ban i tang ye ka kimi ba dia ka we ka khon ha yeng ka khon ka badang ret haka jingduk haka jing kudu ka jangki ukpa ula ja jalang ni yeng bat ka kimi ka lari ya ka ta ka khon bat ka khon ka lo pang jur ba haka we ni ki sien yo pang jur ba bat ka kimi ka la dwai ka dan ka jing than ka dan ka jing pang malishim dawai umdan pisa ka bam kambiang ha yeng Handai kini ka kemi ka baru play berkala duai bah. Kala duai tinge banyo ya ka bor ka jong play bo bleu sandan unum ino. Bat hakawi kami kata ka khun kala pangjur bah du kata. Kala pangjur berka kemi kala dem ko siu ban duai. Bat hakapor mi kila thia la ka thia hakata ka jingpang ka jistam bar ka jingtangan. Bat hakapor sitang mi hakapor sitang mi ladan manur manubon man tiet ya ka jingkang hapo yeng. Ada orang tiada yang kejengkang apa yang kata kaki mereka sungting, kalau sungting man play kata kejengkang, ini kata kejeng tiad kenang jur, kaki mereka laki berkelah keli, pidai manu, belai pian tiad yang kejeng jungi kata men, kata kasun nasebar kong, ngadeu doktor, ngawan ban sumari kun jongpi, kaki mereka lah kendit ang tahu nang ori, deu doktor, hendai dak kejeng belai kalau play kata kejeng, bat sisau doktor ularung apa yang Lorong po yang ulai eksamen Kamauyong Parish Kabadang Play House Nem Balala Kalapelong ya ke Procession Maria Beningkong ha ke Santarik Risaw ha ke ba ki pai reunget dan ki hinriu tili ki Catholic Managing Committee CMC ke la shimenta da ke jingshong shit Lapan rehem ya kini ke procession dan laingut ki soblay ki pekentup yo Reverend Padar Alfred Dingdo Nongbri Parish Priest, Reverend Padar Cyrus Imley Assistant Parish Priest, but Reverend Padar Jimeris Shilla. Wat lada ka sun bening ka lapan i kidak kishin ban hap selap, Henry ki pat reunget kelemi pat ba ban ra ya ke durmot jong kamaria thesati nadu ying mani ter syadu surok ba hamikofet bat wan pai ying mani ringkat ki jing rwaya ro ya ke kemi bening bat ki jing dwai riu blay ya rosary pakon. Endala poi haying mani lapan bot seda ka jing mani ya ka sakramen bakot tam keduan bat da ka jing kerku ya ki pai reunget jong ka parish perok kawai. Habab haria ya ka ketin jong play halor ka pang ka day bat ka jing pen bena Angel Gabriel ya ka Maria Thesati bo blay ula jiet ya ka banlong ka kemi jong Jesu Christ nong pen Reverend Padar Jimeris ula banjur ya ka jing ko ngu jong ka Maria hakamon jong ublay.
Hakasantarik Risaw Arjar Arpusan ke Catholic Managing Committee jongga CMC Block D Umsning Parish kalau pelong ye kejingyat pilgrim naduk kepor kendai bejimin step na konven ki Sister Bethany Institute of Rural Development BIRD Lung Umpi hadu yeng meni bala ainam ke kemi kejingai ayublay habalang shnong kerdem kulai. Hagini kesngi Shwabanyat pilgrim lasdang de kejing duai balaya lamdo rang ba balang ba pius lynching. Labatai ru ye kejing tmu jong gini kejing yat pilgrim kejing kermen da urang ba balang kedong Saint Alfonsa ba Warsharius lingdo kelang. Degis pangut ki pat riunget Catholic ki baken THUP ya ki long kemi ki long kpa ki khun samla bat ki hebberit ki la shimenta de kejing riu blay bat jing shit hem sin. Hagajingyat pilgrim laya lamna khamat degi khna shakri duwan ki belara ya kedin pna jubilee bot se ki khna red ki sengrang ba ki senglong keme bat ki seng samla jongkani ke CMC. Endala poi haying mani ke kemi ke jingai ayublay hakerdem kulai la pelong ya ke jingdwai ya sat bat jingyero yoblay balaya lam degi senglong keme. Udikon likot sing karmau plang ula keren halor ke jingra ke ye usnem jubilee usnem jong ke jingkermen. Lapen kot ye kini ke jingyat pilgrim da kamaz bakhot bala penminta do soblay Reverend Padar Bahakupar Shadap CMF Dean of Studies ke St. Claret Seminary Umsning.
Kajing rakhi ya ka Jubilee Rupa jong ke Indian Catholic Youth Movement ICYM but ke National Youth Convention kalakutno ah ka santarik Risaw arjar arpusan da ka mas bakhot ha Divine Retreat Center Muringur Kerala. U Cardinal Philippine Neri Firao President jong ka Conference of Catholic Bishop of India ulapin mentai ka mas bakhot ha ka jingadon ringkat lang hadu lai hajar sans pangut ki khun samla but ars pangut kilingdo. Kini kejingelang kebasan sengi bala pelong da ka CCBI Youth Commission kalulum lang yi kisamla na keling geri India ban rakhi kejinget jongki ban puson kham jeliu yi kejinglong mensim jongki ban penthama yi kejing IT jongki hakikam jongki ki khon samla ki bala shimenta ha kini kejing kendo lang kilo ong bah kini kejingelang kila yokma yi kejing kala kejing em jongki kini kisan sengi kila ailat ban penthamai ya ka jinglong shimet bat ka aimen si miki bikin nang le khambha shu na ka bentau blay bat ka balang Umintri rangba ka Miglaya u Conrad ke sangma ha kasngi ublay ulalit shimentalang ha kini ka jingrakhe ya ka Jubilee Rupa jong ka kinhon ba kisamla Catholic bat ha ka jingkren ula ai kublay ya ka ICYM ha ka jingyat ba arhusan snem jongki ha ka jing shakri bat ka jing em kum kiriungan Ula ai kublay kerpang iki samla nakathan shatay lammi ngi kari kamtam iki samla Catholic ka jella ke bala shimintalang ban penpho penpheng ya katay ka jingrakhi. Upadar Chetan Machado, Executive Secretary jong ka CCBI Youth Commission, ulapin bana baga jingya kendo lang jong kisamla House Nem Arjar Apun Rew kanlong ha Odisha.
Bat upadar Prakash Kiro, Regional Youth Director Odisha, ula khot ngobhai ki kun samla bekin wan ban shimenta bat ban pensngan lang kumba kilale akini kisan sngi ha kajing kenduk lang jong ki samla house nem ban wan. Bat da kini ki khubor ngila poish ke bekut jong kini ke thup khubor. Ngi ai kajing ket bok ket ruang ni pi baro bat ba pindon ha kajing kot jing kia pin chat pin klan. Ngi kerpat iphi bela dodon ki khubor baja ki parish ni kishnong jong phi babhin pha ne pentip shingi hau teu number badon ha ke screen jong phi knang bengindang la ban penmi man katayo ki khubor niam kejela. Kublai shibon ublai un kerkhu ye phi.